Usembut Menteri Rangba Kajala ubak kami ia katanat kampo iyeng ubak preston tensong haka arpu saw tarik naiwing. Ulaong baka sorkar jala kala hukum ia kibor penya distrik bat ia katanat pulit bagi deben pensangi mardor ia kikam ti doyong bean bat kiwei pat kikam bean haka jala. Habakran syakilat pathai khubor ubak tensong ulaong baki sorkar kilet bat kiwan. Hendrai ki kamti doyong bean kim deshu ki jingja ki badang thamai. Bat ha ka jingshisha kani kala sedang nadu kisnam hajar khat saw terter kata nadu kapor ba ka National Green Tribunal NGT kala khang persya ya ka kamti doyong ha ka jala Meghalaya. Kajing keno ba kani ka sorkar ba menta kala shule klet halor kani kaman ngatharai kamlong ka ba Shanghok. Bat kam donru ka jingshisha hangnu ru ulaong. Nalor kata ulaong baki bor jongkaan kila don bante lakam ya ka jingti do yong bean bat halor ki weipat ki kam ki balong bean ha ka jala. Ngila pen kamti nadu ki bor penya district hadu ki police station lani wat hadu ki block level ha ka bangila batha ya ki he sorkar bakin long ki bapet ngor bat ban kami baki kam bean kata tang ka kamti do yong kim de banjia ha ka jala Meghalaya ong usembut menteri.